Iroi try sesin pat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Te ha ke ni ke video ngan batai pi kumno ba phin yo khiah na ka jingpang sinos. Te ki ba pon bha ki la ya phone ya nga ba kong na du ba ngata ka ni ke pniang mi snyu ngala yo khiah na ka jingpang sinos. Te han reng la delete lot ki message ki ba ki bru ki pha te don ibadang pha thamai man ta ka sngi te ngan sepen e pi ko tu ka message te phen se yo i ken ba ki briu ki yo shishai ke jing kwat jing khia leng ba ka ni ko pniang ka rap na ka banta ka jing pang sinos ka rap ban pen yong yo u nyu le tang ba phya ban phone chwa pat enga la da phidon nyu le te ban pen jrong klo yo us nyu te ka jing thak le ro kan saja lada don pun bahagi ba phone nga ki ong men chwanga shu yong kle bet na de bangata kan ni kom pniang kam ju don shu kum kata te don iwe ba basa hani hajan ni ong ba nga le la men te ngam da kwa e ban mi snyo han re banga sngoy rap ya ka kwai ka khia ta ka daw nga shim te gi don gi ba mi khnyang shamet chei e ru kita da kan ni kom pniang yo e ka jing khia te lada don gi ni ba pang ki ong ba pang nyang thiet te persyang banta da kene te nalor kataru ngan duwai na ka banta jong pi ki bapang sinos pat ki bapang nyang thiet te sependan kam da kene ko pniang mi snyo te ngat ubleu nyo ban pen khiah ya pi kumba ki bapon ki la yo khiah leng ba kene ko pniang te pet kene ka message te to ini let bania duwai lang na ka banta jong kini baro kiba don ya ni jingpang sinos ba ka jingpang nyang thiet ngai ngu email blai pa jungi ubahap ning na mar melong ublai ba kraw ken ko pa ba e chunga melong blai jong ki kamba ken ko pa ba e chunga wan ban ai ngu eme na mar ka jing bha ba ka jing kraw ba ka jing isne ba ka jing ai ka jong me ken ko pa try ji super corridor chunga wan ru atrai kra ban du wai bat ban pan ha ka kerteng ka ba khoi ka jong me ka jing ko e ka jing khia na ka ban tai kini ba pang sinos bat kum ju ru nam tai kini ba pang nyang thiet ken ko pa ba e chunga kombai ki ba pon atrai kan ran ki la yo mat ka jing ko ka jing khia lang ba kani ko phnyang snyo ken ko pa ba e chunga kini ki wei ru ki bam patip chapang kani ko phnyang ba ka ai ka jing rap e ka jing pang sinos kham tam ye kani ka jing pang thiet te ngadang shu ong men ta han renga don ka jing ngat ka ba kini ba pang nyang thiet ru kin sa yo khia bat ki pang sinos te ki la dep hi ban yo khia ki ba bon bha ki la yo khia lang ba kan ko pnyang te sa hisin pat nga kur khui ki ko pnyang ba kan long ka da wai ba atrai ki ban pung khia ki ni paro ki ba pang sinos ki ba pang nyang thiet atrai ka me la kren lang ba ushakri jong me ba ki ti ki jong pha ki dong ki ti jong ka jing pung khia na mar ka ta nga ngai atrai kana ba ka ko pnyang ha ba ngari yo ban kta da ka ti ka jonga ka ba me la kur khu ken ko pa ba e junga ka jing khia kan long ki ta ki penan kam ya ni ko pnyang ken ko pa ba e junga nga kren da ka bor ba ka ikhtiar ka jong me nga pha e ka jing pung khia ka jong me ki ba taru kin ta da ka jing ngat bat da ka bakin le i ka mon ka ba khoi ka jong me ken ko pa ba e junga tap da ka snam ka ba ko dor ka jong me nga du mok ye ni ka jing pang ate nga khom ha kerteng ka ba khoi ka ba bor ka jong me ji su banana sudan ngai ti pa ha ki sang ti ba khoi ka jong me ki khon ki jong me kin long ki ba kwat ki ba khia nga da be sha jingai yak men sim jong ka jing pam do ka jing penjen jari ki khon ki ti han ra ka jing suk ba ka jing kwat ka jing khia ka jong me kan long ken ko pa nga shu bo ti no ha ki sang ti ba khoi ki ba bor tam ki jong me ji su banana sudan hallelujah amen but amen te ubleu nyo ban kur khui philang baro te barabor ha ba phiduai te duai na do ka do not kampe phim nang ban duai hare ai ba ka jing duai jok phi kan long ba mi na ka do not ublei upet ye ka do not pet ye ka jing pana thlen to ublei ka jing suk nyo ban kur khui phi ya ro itrai